Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kemding ka kamraya tho yap sis pangut hasien ha Irak kaladon ka jingkem ding ka bajubor bha ha kamit arpun rutrek ha ka jakaya tho sungkurim ha Irak bat ha kate ka jingji kiladon sis pangut kibala yap bas sa sis pasan phungut kibala mensau ong ka kubor ka jingji ka de ha hamdania jong ka jelani neve bat ka de ka jaka ka babun bha ki Kristan kabadon sebar jongka Musul bat ka jengai kumba lais pak laisan kilometer syate jongka Baghdad kidur bala pen i haki television ki pen i bakumno kading kalak kelang haka jakaya thok sungkurim bat kidon sabun ba ki bal lech sakate ka jingkhawai ki baya phet krat na kate ka jingji